Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab Leviticus, ngi la ïohsngew, U Blei u la ong ha u Moses, U Trai u la ong ha u Moses, to ong ïa ki paidbah jong ki khun Israel, phi dei ban long kiba khuid naba ma nga U Trai jong phi nga long uba khuid. Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Katba ngi don ha kane ka por aïom Lent, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi mynta ka sngi lyngba ka jingpule ba nyngkong. U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei katba ngi don ha kane ka por aïom Lent, ba ngi baroh ngi dei ban long ki briew kiba khuid. Namar U Blei jong ngi u long uba khuid, U Trai U Blei jong ngi u long uba khuid. Te ngi dei ban peit ïa lade mynta ka sngi. Ngi dei ban kylli ïa lade. Hato ngi long ki briew kiba khuid? Katba ngi don ha kane ka por aïom Lent, lyngba ki kam isynei, lyngba ki jingduwai, lyngba ki jingshad jingit, bad baroh ngi dei ban pynkhuid ïa lade. Ngi dei ban ha kane ka por aïom Lent, ngi dei ban kyntait ïa baroh ki pop, ngi dei ban kyntait ïa baroh ki jingpynshoi jong u Mynsiem Bymman, baroh ki jingmlien basniew ngi dei ban ïehnoh, bad ngi dei ban im kaba ki jingim kaba thymmai, kaba ki jingim kaba khuid, kham kyrpang ha kane ka por aïom Lent. Namar ngi baroh ngi dang pynkhreh ban rakhe ka sngi burom Paska. Ban rakhe ka sngi burom Paska, ngi dei ban pynkhuid bha ïa lade lyngba ka sakramen jingpla pop, ngi dei ban aiti ïa baroh ki pop, bad ngi dei ban pdiang ïa u Jisu man la ka sngi hapoh ka dohnud jong ngi, bad ngi dei ban pynkhuid ïa lade, ngi dei ban pynkhuid ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ngi dei ban pynkhuid ïa ka dohnud jong ngi, ngi dei ban pynkhuid ïa ka met jong ngi na baroh ki pop. Te lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei sa shisien ban ïehnoh ïa baroh ki pop, bad ban im kaba ki jingim kaba thymmai, kaba ki jingim kaba khuid. Bad lyngba ka gospel mynta ka sngi, u Jisu sa shisien u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingkordor jong ki kam isynei. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi lyngba ka gospel shaphang ka jingkordor jong ka kam isynei. Haba ngi la sdang ïa kane ka aïom Lent ha ka sngi Byrdaphei, ngi la ïohsngew na ka gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 6. Na ka gospel ngi la ïohsngew u Jisu u la hikai ïa ngi lai tylli kiei kiei ba ngi dei ban leh ha kane ka por aïom Lent. Kaba nyngkong ka dei ka kam isynei, kaba ar ka dei ka jingduwai, ba lai ka dei ka jingshad jingit. Bad mynta ka sngi lyngba gospel u Jisu sa shisien u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang hikai ïa ngi iwei pa iwei shaphang ka jingkordor jong ka kam isynei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ko hynmen ko para, ngi kheiñ sting ïa kane ka kam isynei. Haba ngi ïohi ïa kiba duk, kiba thngan, kiba sliang, kiba lyngkhuid, kiba pang, kiba shitom, kito ki bym don ïing ban sah, kito kiba don habar, ngim ju isynei ïa kiwei. Ngim ju isynei. Bad ngi pyrkhat bun sien ha ka jingim jong ngi, lada ngim ïarap ïa kiwei, lada ngim ïarap ïa kiwei, kato ka long ka pop barit, ngi pyrkhat. Hynrei lyngba ka gospel mynta u Jisu u dang pynshai ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngin ym shakri ïa ki paramar jong ngi, lada ngin ym shakri ïa kiba thngan, lada ngin ym shakri ïa kiba sliang, lada ngin ym shakri ïa kiba pang, kiba shitom, kato ka long ka pop kaba khraw. U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Balei? Namar lada ngin ym ïarap ïa kiwei, lada ngin ym shakri ïa ki paramar jong ngi, lada ngin ym shakri ïa ki parabriew jong ngi ha ka por ki shem jingeh bad ki jingjer ha ka jingim jong ngi, u Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phim shym la shakri ïa nga. Ka mut, haba ngi ïohi ïa kiba pang kiba shitom, haba ngi ïohi ïa kiba thngan kiba sliang, baroh ngi dei ban ïohi ïa ka dur jong u Jisu ha ki parabriew jong ngi. Ngi dei ban ïohi ïa ki khmat ka dur jong u Jisu ha ki hynmen ki para jong ngi. Tang lada ngi ïohi ïa ka dur jong u Jisu ha kiwei, ngin ïoh kato ka mynsiem ban ïarap ïa kiwei. Ha ka jingim jong ngi, ko hynmen ko para, haba ngi leit jingleit, haba ngi leit ïew, haba ngi leit shane shatei baroh, bun sien lehse man la ka sngi, man la ka khyllipmat, ngi ïohi kum kine ki briew ha ïew, ha rud lynti, haba ngi leit ban thied jingthied, lane haba ngi leit na ka bynta ka jingdonkam jong ngi, haba ngi leit na ka bynta ki kam jong ngi baroh, ngi ïohi kum kine ki briew, lehse man la ka sngi ngi ïohi kiba thngan, kiba pang, kiba shitom, kiba sliang, kiba lyngkhuid, bad ki briew ki shim shibun ki jingeh bad ki jingjer ha ka jingim jong ki, ngi ïohi kum kine ki briew bun sien ha ka jingim jong ngi. Haba ngi ïohi ïa ki briew, hato ngi isynei, sngewsynei ïa ïa ki. Bad la bad hato ngi don ne em kato ka mynsiem ban ïarap ïa ki? Bun sien ngi ïohi hynrei ngi khapbrip ïa khmat bad ngi ïaid. Ngi long ki selfish, teng teng ngi long ki briew kiba selfish ha ka jingim jong ngi bad ngim ju ïarap. Balei ngim ju ïarap? Lada ngi, balei ngim ju ïarap ïa ki? Namar ngim ju ïohi ïa U Blei ïa baroh. Namar ngim ju ïohi ïa U Jisu ïa kiwei. Bad lehse ngim don kato ka jingïeit na ka bynta U Blei. Lehse ngim ju ïeit ïa U Blei, ngim ju ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud. Namar lada ngi ïeit ïa U Jisu, lada ngi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud, ngin isynei ïa kiwei. Haba ngi ïohi ïa kum kine ki briew, ngin sngew ban ïarap katba ngi lah. Ym dei lehse shibun, hynrei katba ngi lah ngin ïarap. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist, te lyngba ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lada ngin ym ïarap ïa kiwei, lada ngin ym shakri ïa ki para briew jong ngi, lada ngin ym shakri ïa ki para maran jong ngi, kato ka long ka pop kaba khraw. Te naduh mynta ka sngi ngim dei ban kheiñ sting, ngim dei ban ong kato ka long ka pop barit, ym lei lei. Bun sien ngi ong, lada ngin ym ïarap ïa kiwei, lada ngin ym shakri ïa kiwei, bun sien ngi pyrkhat kato ka long ka pop barit, te ym lei lei. Hynrei Jisu u ong mynta ka sngi, kato ka long ka pop kaba khraw. Bad ha ka sngi bishar, ha ka sngi kaba khadduh, U Jisu un sa bishar ïa ngi. U Jisu un sa bishar ïa ngi katkum ka jingleh jong ngi. Bad ngi la ïohsngew U Jisu u ong kumno, lada ngin ym shakri ïa kiwei, lada ngin ym ïarap ïa kiwei, U Jisu u dang ong, nangta un ong ha kito kiba ha kadiang jong u, phi kiba la shad tim, khie leit noh na nga sha ka ding bymjulip ïa kaba la pynkhreh na ka bynta u ksuid bad ki angel jong u. U Jisu u maham, U Jisu u hikai ïa ngi shano ngin poi. Lada ngin ym leh ïa kine baroh, shano ngin poi? Lada ngin ym ïeit ïa ki para briew jong ngi, lada ngin ym ïeit ïa ki para maran jong ngi baroh, shano ngin poi? Te ka long ka pop kaba khraw, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te ka daw ha ka jingpule banyngkong ruh ngi la ïohsngew ba U Jisu u la hikai ba ngim dei ban leh ïa kine baroh. Haba ngi pule, haba ngi ïoh por shibit ngi lah ban pule ka kitab Leviticus ka lynnong kaba 19, ka dkhot banyngkong ter ter, U Blei u la pynkynmaw ïa ngi, U Blei u la hikai ïa ngi bun, shaphang bun kiei kiei ba ngim dei ban leh. Namar lada ngi tam sneng ïa U Blei, lada ngi leh ïa kine baroh, lada ngin ym isynei ïa kiwei, lada ngim shakri ïa kiwei, U Blei un sa pynshitom, ngin sa pdiang kato ka jingpynshitom. Ko hynmen ko para baieit ha U Jisu Khrist, katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid, to ngin kyrpad ïa U Jisu, to ngin kyrpad ïa U Blei ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban ïehnoh ïa baroh ki pop jong ngi. Namar U Blei u la ong ïa ngi, kumba nga long u bakhuid, phi ruh phi dei ban long ki bakhuid. U Blei u la maham ïa ngi lyngba ka jingpule banyngkong mynta ka sngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin kyntait ïa baroh ki pop jong ngi, bad ngin im kaba ki jingim kaba khuid, kaba ki jingim kaba thymmai, khnang ba U Jisu un kyrkhu ïa ngi. Kumjuh ruh, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïeit ïa ki para briew jong ngi, ba ngi baroh ngin lah ban ïohi ïa ka dur jong U Jisu ha ki briew kiba thngan, kiba sliang, kiba lyngkhuid, kiba pang, kiba shitom, kiba la set byndi baroh. Bad ngi dei ban isynei ïa ki, bad ngi dei ban ïarap ïa ki, ngi dei ban shakri ïa ki katba ngi lah. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi, ban ai bor ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin shakri ïa kiwei da ka jingkmen kaba khraw. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.